Kinigirig Akashvani Shillong ka kubor wan puli epidi meri nugunti walang. Kimat kipukongsan jang ka kubor matakastem. Penseluruh Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ki kon samla ban rung ka politics knang ban penlong ya ka India ka bakiu shaprang. Kanabat kala ai jing kachan chibuan ban penroy ya ki ka riulum hapo jang ka Tribal Development Fund TDF. Shong jingilang ka Anti-Narcotics Task Force ANTF Meghalaya minhin kasngi hapo ka jingilam jong Menteri Rangba konat ki sangma kumusong kunor. Bat pen benashuti menta kasngi ha barok ki school ki badan ha Sor Shillong namar ka jingwan ruai jong Brian Adams ha madan pulo. Ki kubor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ong ba kala day ka por na kabantagi kun samla kari bakin rong siya ka kam politics but no senyang hakaban kintiyo kari kanaman penlong ka India ka bakiyo siya prang haswa jong snem hajar saupunyo. Haka por ba ay jingkraning baka video conference haka way ki program bala penlong daka Ram Krishna Matha Ahmedabad Menteri Rangbado loong bakari ka day ban penkre janay ki samla bakin nong kinong ilam habaro kiliang ban penklanya ka yo kakot ka bakan thupru ya ka politics. Menteri Rangbado la banjur ba ka long ka badan kam ban penya biang lang hapadeng ka jinge jan wadu blay bat ka jing penklanya ka jingim. Modi uong bakiriu ko kila no senyang rat ba ban kentiwe kari. Bat ka Ramakrishna Mission kala le bhashi ka de ha ka jing kentiwe kari na ka banta ka roy ka par. Ka Sarkar India maintenance ka singi kala pensngo ba ka nabat ka ay jing kershan wan penroy ki jaka riulum hapo jong ka Tribal Development Fund TDF jong ka bat kala dep bay tingka na ka banta 6000 arp khondai tli ki project ha kini ki khat prasnem balala. Haka juba bala ai da ka jing tho ya ka jing kli ha ka ying dar bar thaw an Lok Sabha ka Menteri Pelapisa jong ka Sarkar India ka Nirmala Sitharaman kala pentip ba la penmi ya kite ki project da ka jing thu ban yo ai jing kershan ki long ying long sem riulum ki beduk. Kalai thuru ba la pli ka TDF scheme house nem hajar san hajar riu but nadu kate ka por hi ki dan kum ba 100 khandai lak tli ki long ying long sem ki bale yo jing toy na kate ka scheme sarkar. Ka Anti-Narcotics Task Force ANTF Meghalaya kala shong jingilang minhin ka sngi hapo ka jingilam jong Menteri Rangba ka jalaw konat ki sangma kum usong kunor banyakren halor ka jingrat ding khong ya ka jingdi bu ai drugs ha ka jala. Kala dan ka jingkren ban penklan ya ka board jong ka an ka jing sumare ka kot ki kya baron ai jing ka shan ha ka imlang sa lang ya ka ba an benchat ha ka tanat social welfare. Haka jingkren jong Menteri Rangba ulo ong badan kam ban ya jai haka ni ka kam ka balong kamat ka basngau kya shibun bat ba ka ANTF ka dan kam ban shong ya kren bat ka tanat social welfare ka tanat jong ka koi ka kya bat ka tanat pulit ban yo pen ba bat pen biang ya ka kam. Hadin ka jing sya penim ka bakhat poi perkhat ha ka ji khon MLA jong ba George B Lingdo house nem hajar arpulai kini lam mar ki nong krishan jong ka All India Trinamool Congress AITC kila sing ya ka Umroi Constituency Progressive Forum UCPF ban penkre bha ya ka election MDC hajar arpusan ka UCPF ka don ya ka jingmut ka baskem ban yai ne bat beteng ka kam shakri na ka banta ki pat ba jong ka Umroi da ka ba penmi ya ukurtong ya khun ubaklan ha ka jing kren ba kilat pathai khubor menhin ka sngi uba George Billing do lemaru president jong ka UCPF uba pen skem lang sotun ki la pen sngo ba hadin ka jing mir jingmut ba ki nong krishan jong ki la shim mi ka rai ban mi no na ka AITC ketika kan huon ka pen jingmut menta ban pen klan ya ka jing jingbiang jong ka constituency Umroi bat kala thau de ki election committee ban bishar bat jet de ki kertong ki babiang kila penslur de ki brio ki badon ni ka man ban apply na ka banta ban yo ya khud election bat an sabi shar ka jinglong batibet jong ki da ka te ki election committee kino ilam jong ka UCPF ki kentu ki para nongsong snong ka Umroi ban long ki baitli hapo kalama jong ka khnang ban yo ya unong ilam ubaklan bat ban yetre lang ha ka ni ki election ka banwan. Kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong.
Kenegeri ke Akashvani Shillong ke bawah lam shpi ke kubor. Namar kajing Wan Roy jong Brian Adams mentaka sengi ha Jawaharlal Nehru Stadium ke tanah puli putih jong ke Sarkar Meghalaya ke lapan bana syuti na ke benta barok ki skul ki bahap hapo ke municipal area ha Shillong. Ke tanah puli putih ke leo pediangi ke city na director jong ke tourism ubala kerpat bana syuti ye ki skul ha Shillong mentaka sengi ke shipotrik no pra. Namar ba ketika program ke long ke bahe. Namun bakin dan cibun bagi pat bagi ban lecha ketika lempung kalak bandan kejing syak pentut kejingat bet jongki kali lada day sa kesengi long school kum tala kerpat ban asyuti no iki school ki badan hasor Shillong. Menteri Rambak jong ke Manipur N. Biren Singh menhin kesengi ulah play ke Jakarta jong ke District Institute of Education and Training DIET ha kasam kulen ke bahap apo Kamjong District. Menteri Rambak ulah play ya ka hak office trekam jung ha secretariat lingba ka video conference. Lapanya ya ka program daga State Council of Education Research and Training SCERT jong ka Sarkar Manipur. Ha ka jingkran jong N. Biren Singh uloong baka Sarkar jela kala yai tre borba banyak penbit penbiang ka jingem jong ki pat nyong shong shnong. Ula ongru baka jing penklannya ke tre ke kata banyak mentoy lang kanyarap shibuan ban penklannya ke jing ide pringgi nong song song ki basa haki benta ki ba per jong ke jela ki pratli ki jela jong ka than chate lammingi ken pani ke jing kershan ka pura na ka North Eastern Space Application nesak banyak kmi ya ki project ba per kum ka jing da na ka jing slei ka jing penbiang haki lingkha ka jong okai perthai ka jing thong dia makarep karyang ha ka than chate lammingi baro khawai uwe ni ki officerang ba jong nasak u ya tho ba habon tli ki snem balalet ki jela ka than chate lammingi ki la penun kam de ki jing start ki bathamai ki badan ha ka Space Application Center ka ba yam jong ka jela Meghalaya. Kansadan ka jingilang ka bakarpang jong nesak ha Agartala ha ka arpu artrik una opra ban yokmi jana ya ka trek kta ha ka ba ansadan lang ru menteri ka Sarkar India Amit Shah ringkat bat usong knor jong ka ISRO u Dr. S. Somnath. Lapanlong yak ex-serviceman rally ESM ka baju penlong sisen jisnem harilom garo bar ka ESM arhajar arpusam tau snem galalong mintnin kesengi hapalau jong ka SMELC tura hapo ka jingkmi jong ka Sainik Welfare Meghalaya. Ya ki jingnan kambaro la kum kishipai ki tiar gitar bagi nongkren lapan biang da ka Army Headquarter 101 area. Haga jingkran jong MLA ka Kharkutta constituency urupot movement ula ai ka jingro ye ki shipai bala shongthan naga kam naga benta ka jingno senyang ka ba kila ai da ka kam shakri ya kari haga joko puar ula pen sngoro ba ka jing songo ya ki kanhon shipai boro ba ula ong ba bon preng jki ki shongthan hakarta ka brang samla namar kata ka ka kamram joko sarkar ban pentikina ba ki yo ka kam ka ba biang khnang bakin la ban kershan yala ki jong ki yeng kisem. The Deputy Commissioner of Tourism Promotion Society East Khasi Hills District kapante pajba bakan dan ka poster competition barkajing ay kusnam ye ka jakal ikay pangat ka bakhot tam ha East Khasi Hills District bari kani an kami berpenya daga District Tourism Promotion Society kajing tumu ka bakongsan kalang manay jing kay pajba halor kajing nan kaman penne ye kajing ne khot ha baro ki jaka jungok kay kibadon ha kani ka district. Katarik ka makaduan penpoi ki poster ka day ka kanru turik no pra hajar pusau. Na kabanta ki jingtip ki bakampanya pila banyak keren mediba Adrian Steve West Shulai project coordinator INI Design Studio ha unie mobile number pra nyo kendai sau pra nyo san san. Katung ni ka kubor kalakut pakalawan shpina ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata kubor prabaji nginya sok baka Daily Station na kamanta ka kubor hakaktin Hindi ban penbuat ka kubor pareng ka kubor pra katsan minin. Kani ka Akashvani Shillong somahaban amantai ki kubor na Delhi.